Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing syak thang ding dusman ni ki lom ki wa ki klau ki betap ha ki benta jong ke West Khasi Hills kala nang beteng ha ka ba kani kala pen bitar ru hadu kata ya ki nong shok snong ka tenyang West Khasi Hills kat kum kajing pentep jong ki nong elam snong ka snong tenyang lo ong ba ka te kajing thang ding de ki riu dusman ya ka te ka klau kala jaman ha ka khat pratrik ubnai kala lingkot ar pulai ha ka por khat wei siteng ben stem Halor kani jingle ariu klau jong ki riu dusman nak liang juga KSU ten yang kala penlong ga jing thuat ke bajur ya ki te ki riu dusman ki ba melien ban thang ding ya ki klau ki betam syuk ka KSU kala pentep bahadu menta ya ki te ki riu dusman 4 lat tikena ndai ka KSU hi kan penlong ya ki jing buat dien hadu ban dalap ya ki bedon keti usor dar ka snong ten yang uba kershan bor el nong lenken la penram ya kani jing thang dusman jo ki riu dusman Ibam dan syuk ya ke jing ya teplam ya ki dieng ki siye berki para snong ki para thau. Syuk nakal yang ki try jong kani ke jakaru ki pen pau ke jing songsi ke bajur. Namar la kum ba khat san snem ki la sumar handai tang namar ki riu shim kabu ha ka shi khlep man la du lut parok khoi. Ki nakal yang jungi kum ka snong bab nakal yang junga ka snong ya. Ha ka ba pai kani ke jing jia ba chia ban ngen ka khat pra ka snong jungi ya ka jing thang smon ya ka long jong kini ki khun snong jungi ka bal wan ra ya ka jing nong khrau po jong snong bat nakaleng jonga kum sodar ngas ngo ba kamansim ka kathang mar ngani wei ba id ba ya ka mariang ka banga ju sumar man ka por bat kam tam kini ki try kilawan omanga bangini le kum ba ka klau kala pulu dengan ya wat ya to brio bat ngila yo ru ka cingtip ka malu malakum ba kini ki samla KSU nang ni ka tinyang unit kila yo ban thuet malu mala bagi don saumut ki brio te ngimpat la ban proof tikena bagi dei ki brio nangno bat ki dei mano handrai balada ngasuong kum nagaliang jong usodar snong banga syukun bot no ka baki ni ki samla khasi student union mo jong ni ka tinyang ki bala penpau ha ka por balada bidon lada pikwa bakan ni kakam kan sup kan sai ba ya kinu ki ba penjot pathar lada ki pom mi giding lada ki penjot pathar ki ding haklau bat lada ki wiang ding pathar bat kata agreement ka don haka adong snong ka jungi bat dai na kata tau ba barabor ni kwa ba banginum kwa syu bangin yo i baki kini ki lum jungi kin yong kumni bat ni da kwa ru ba bakin da long ki ba jerngam handrai bangi phai pat menta kani ke jingjia kalong sya ka jingjia ka ba ngimla syu ban pedang na kaleng juga snong namar ba kat kani ka jingjulor kumangi sngaw nagi try jaka ba kajing dunong ka jongki ka ba amla syu ban siu mo ti nomor kata ka ka por ngas ngo ban penrem jur bat ki agreement ki jongi to tip ba ladangin lap ngin pensitom da ka batene ya ba kum ki ngim ngam kwa ban penpau ka por ka ba kajing sitom kajing pensitom ka ba kum no ladangin lap ringi hapan bisar ya kata kajing pensitom ladangin lap ya kini ki breu ki bale ya ka ba kum kini ki jaikam kiba ngi kum kasnong nginum la ban pedang dalai liru bat hagan ke por ngasngo ruban penbenai kani haki nungsong snong barok juga ni kasnong tiniang jungi ba sobha ban kentulam mi ki khun ki jongi ba lakum no nginom ailat bakin ba ki khun jungi kin le pathari ki lada de hapo snong lada de bakin le shapar snong takkan mau horkit hordang bakkan nomlong ka bapha bangin le bakum kini ki chat kam namar ka deka kam ka baka anyru jong ki bor ka sarkar ru nganget bekum ya ka bakum kini ki don lagi jong ki jing pensitom te namar kata nga kentu yang ibaro mo ki kunsnong ki kuntau bat lada omde tangane posnong tinyang lada pinle sekino kino ki jakaru kan mau ba pinom le bakum kini ki kam namar kini ki kam ki ba ke imlang salang kanom la ban pedang hak ba pin thang pathar ya ki lum ki wa bat pin penjot pathar
ye ki ding ye ki se ka klau ding kum sordar ngadon tangane ka banta ba sasisen pat nga pat jure kini kinong lai kini kam ba menta nakaliang juga sengi sngop kilo lap sai malumala re 4 la ban dalap tikena re watnom apa hadum dalap tikena balada hidon hakan gunung ka jaka sobha banwan salandarno banwan panmapno ba nginyo ban yakren ba kenompoi jengai kani ka kam tangkini ki bentanga mang kwa ban panbana kani ka por Dengan sengau dunong siput Mar babalai kalau sumar kita gisnem kan ka lum jonga ang ne kumpa sipo ka sasnem ay ngala sumar kan ka lum pada kini gisnem lalai kam judon ko ngun jingja re hau ne usnem pat apo yon ban gajing syak thang dusmon kan ka lum tene ka liang jonga utrahi ngasu dunong siput namar ngala thung ngala tep ngala rep ikse giding hang ne re hakane kasnipat kasi khat praterik berstep kumba kharwe beje la chathang dusman no ene galum jongi hande ngi tinang liang jongi trai te dim sutanat yigi breu ki basim kabu ki bodusmon yagi jungtung ni tep ilung ki wa jong prasunong parathau te nagaliang jonga maskabon kersian Yaki kena sama, yaki kena KSU unit ang nanatini aro. Wah kita gaji ong jongki, nagal yang jongi kitrai ro. Ina trelang berki, buat asnga bandong ba. Mano balai ya kan nekakam. Te kumba ong makihi. Ngaru ngasamun kerjaan maki subhaban wan sondarno. Ya sekarang kamar bangilak trai ngelak tak, ngelak tungding, ngelak tungkse. Markidon kidimer rupadon hongne. Kajing lut kajing dunong hi kalau poi kumba chipol ni khanalak kum to hi kalau poi tang tahi ngak wa pun pau Mika KSU Kinyang unit dekat berka Menteri Kam Jungka bodi pun PJK Pet Kepiang Jungka Marian te ngadu menen bangi yusngau ba kapdon kecing pulu mereka klau mereka senong tinyang te ngilapha ka tukut ningut ki khot jung kaseng ban lakthwe ban jung tip manu to bale ne kam te redu menen bursingi hadu men janmen ki percebar yu jung tip manu bale bale manu bale ne kam te remene men stam ila yo eka jingtip na ki parashnong hangne wone thu ya ki ba kadam jing tharai uton uwe tingam ko man jer kerteng hangne ba 40% de jing ka jing thu jing rang long ta ko ba 40% ya de 40% de ko jer kerteng te nangaliang juga KSU tining unit niwan mata hangne ta keng sukhia musim simu sibenta bru boleh ini ka kam ba thang ini ka klau tidak ukwa ba ta bukan wan kejing baha dengan kejing sup te wan ban selendarhi ha mat jong ki rangba ni kasnong bane ki khot jong ki jong ka seng KSU ane tinyang de wan musandar kumur ba kadai ka ba udah lek khnang bane u kadai jing du sumon jong i malta tada suthu ela jong ji bakala ada de jing bakala wan musandar de lem kumta ada mon sondar la wa ba panlan tangi kong basang ini ai ni persyang bani puten hadu bing dalam 10% la ngi lam kong basang ngindum jingbang